Ka Jingpule na kasithi jong Paulus bakhuj Syaki Kristan Galatia kalenong ngabasan kadekot kabaningkong hadupan riu. Ko para day na kabanta ka jing lainduj bo kres la pelai ingi. Kum ta tu yang skam bat wat sya riam biang ha kejuar jong ka jinglong merau. Tingau Paulus ngaong hapi balada pi pediang ya ka jing ot share ukres mentoi ai ruem ya pi. Ngada sakhi biang haman lau briu ba pediang ya ka jing ot share. Bau sya te ban rakhe ya ka an baro kawai. Landakat no ya pi nau kres ma pi ki bakwa ba en pen kesan da ka an. Pi lahap no na ka jing ai namar dau men siem mi kmilenti da ka jing ya ka jing kermen jong ka jing pen man hop na ba how kres jisu ka jing ot share lani ka jing bom ot share kam lar kam ai henry tang ka jing ka batrai da ka jing ka ktien jong utrai ka Jingpule na gospel bakhuj kat kum ulukas kalenong kabakhat wei kadekot lai punyeu hadu sau puwei. Ha kata kapor kat bau jisu dang keren wei parisiu la khot sumbai u ban lej bam badu. Kum tau la lej badu la syong bam u parisiu la lengo bani i bo jisu syam that shua ban bam tiu ji utrai ula ong ha u ma phi ki parisi phi pen kho yak abashabar jong ka khuri bat ka pliang henry hapo pidap smam da ka jing thombor bat ka jing paman phi ki bi hato utaw bala thaw yak kabashabar syam la thaw ru yak abashapo henry to ais ai na kito ki badon hapo ka khuri bat ka pliang bat hakmi ki baro kinlong ki bakhuj na kabanta jong phi ka gospel jong trai